ngiyok ban priang bat ni kendo yakini kisau teliki hima bo rikasi jungi bakentup ya ka hima melim hima jirang hima mairang bat hima nongspung ka daw ban penlong yaki ban wara ya ka jingtho mentasngi kalong halol baki pensngong ba ladon kam ya ka dis council ban tukular hak bai dei bat ka kendok siap nak jingwan kentur put jongka jela asam kini ki sautuli ki hima ki hima ki ba ya dan benta khamtam hak bai dei bat ki put ki sam bat ka jela asam hoi ku mengitip bana kalian sarkar jela Meghalaya bat sarkar jela Assam kila penlong ya kajing ya keren ya penbek put bat kani kadang ya cekmat ku mengitip bakawat ke beningkong ladap bat ngidang apsai kawat ke baa hindrai hakabaidi bat kani kajing kerpat bat na kalian ki sautuli ki hima ban yarap tukelar lem habide ni kakam na kalian gajungi nilai keren mentak baki CM ki bawan mi khmat mentak ba nila aru ka assurance dan ka cinyakut ban kum ka district council ngin ye don ringkat hima habide bakani kakam put kamsam bat kumju ru na kalian ka district council kan ai ka jingkershan hakano kanu ke benta bak hima ki don kam yangi ngin ya trelang ringkat bak kini ki hima habai dei bat ka kendo syah kini ki jaka kaput dan ki border area bak jelak sam ngelayo pedang ngini ke city benta kasngi ba jingkerpat kini ki south ki hima bat nakal yang jonga kumsi ya dan endorse ya ka petition jongki dan dengan pak ikan ke petition jongki how deputy CM ba in charge ke ilaka but ke legal matters ba ngala batha ru yo deputy CM hang ni jingtho ba dei ban consult but ki legal expert lani ki legal council ki jongi standing council jongi but ki senior advocate ba kumno ngin ya dei bakani kam te nga hajing staff jong ka department ilaka baka legal matters habide kani te pat nakaliang jungi hi kumbangi laai ka jingkut jingmut dan ka komit dan ku basdam bangin ya don ringkat baki hima khamtam kini ki hima ki baya share lang ni ke border bat ke jela Assam na ka jingwan ke dukut jong ka jela Assam bat ke ka bahatam na ka minta ki pai ba chungi ngin shimi ta ka habi dip kan ta ka te kumang ngamong e ba dan jingpuro hoi kidon ye ka hok ban pensngo lada ka sarkar Assam kadang yai beteng ban kentur kuat haga jing shisha haba kelak dan kajing ya keren pendek kuat apa dengka Meghalaya ba Assam ka jela Assam ka deban sarkar Assam ka di buram ni kata ndai kum ba kapau le se kini jing tho badan ki jaka katu kat ni ki jaka hapo kini ki south li hima badang shen ru wat haka hima jirang ki wan ban kentur kuat te ka de hop le se ki sim na kini ki hima ban wan ban promotion ni kim day bat ngap ladadan kanu ka jing le bom day le sina ka jela Assam le kidon ye ka hok every night kidon ba kidai baik ban wan tip sini bat kani ta kada masa IT ya deputy CM in charge laka but legal matters ban wat kilak tenti kumno ban yarap yaki knang ba kata ka jingkin baik puat apa dan kini ki atli ki sokar jelaru kanam kata but ye ki it ki himaru kam de kata
nomor ba kumbalok dangshen apo hima jirang kidang wan ban kentur put te nginem la ba chu ngap ka ban pendap yang tada jing penbet sa ka face ke baar ni ka benda kawat ke baar habi di jing penbet put te nakaliang jungi ngin pe ke ka bahatan mangin ne habi di nganem batai lut brief hang ne te habi di kini ki details ki bana kini ki South Liki hima ki pensno dengan IT syaka department ilaka but ka department hikan salek ka badakam ladakan long ban pa ikibriu syakini ki jaka lani bangin habban shim yaki jing ajing mut naki nong bishar bakham ramba naki nong site ain bakham ramba ki senior bukit lani ki standing council ki jongi te sikai ka babahatam ngin shim me kara ngin sa pentip pat ngin le bangin ya shikman kumno đào cái đây biết là cái này cái gì đây cái rồi cầm bút cầm sao cái gì đây bên bút Meghalaya bắt Assam cái nghi cái bên sông sự cái thành về đây bút bắt cả Assam rồi đi xem chừng ấy buôn cái chừng ấy ya kendu aman lagi po teng ki mangila ban sol ban le hi ban penbe hi indrai ki don pa de ki babun ki ba ngim la ban le hi namar ngim dan pulit ngim dan hi ki sudah kum le te namar kata ni dan kam dia ke cing rap jong ki district council si jong ki officer kum ki jong dc bat ki no ting sa maki kum ki kli ki babat ya kan ni ka kam mo kila ban ai jimut jadi dah kumli dah kumtai ke ban le dah kumta kila ban ai jimut ni kata kalukom ni kila ban thaula dah kumnu kata ngimla ban tip nomor ba kejek ke council hi ke long abob ye ki no sijan bro khoi ke mo ilaka ke ke bangia kendu magi ke long ba kini ki Assam unsin ki wan encourage ya ki jaka jungi ke ladaki yo la ban encourage wa tang da ki put ta ki siput ar put man lo snem ya kata ro kile namar ba ki nakaliang ka Assam ki don ki briu ki jongki nakaliang ka forest department ki ba ya lenter ro urusan kila ban rung se ki tliing tlu sem jongki briu ki badan ki put ki sam ki sai le sutu ialah ki jong ki beli ban ong beli pi sa po Meghalaya yo ayu lambe po Meghalaya ka jing dong kam jong pi bro khai pi na Assam beli pi man ban ni ba ka Assam kun kita ki le ban pi ki beli hagata ka dur khendiat pa khendiat ki thawlat ban yo lat ban tu ye ki khendo ke siap ke jong ni ta ke UCM tu wong ki kindang ya keren ya lebih suami kita ya betul hangi yang tai agak tan jirang jungi tan jirang kabangi ong kali ke tan selani jadi kita agak jaga kaba ki brio la Assam ki ban put no ya ki jing thung ki jing tep bala thung le ki brio ki jungi po Meghalaya ti kum kita ki balong high handed activities nimla sha tingha banye thu se ki board sarkar niha banye thu se ki district council le kata ke ba long punsin no apo supreme court ru ye tadon ko wi ki jaka ka bala dep ken ka ba jadi lang bat kini ki jong no spung te hindrai mentah ka ban hakafis ka ba aru di ka ban bun ka ban ngat akani ka fis ka ba ar Bahkan tuling senang mak. nakaliang jongi nakaliang jirang jongi ka detang ka we gisnong ka jembrigaun ka ta batiang tai phase 1 ma kum ka para pathar kamuyong nang takayong kuli mai kuli ma ta patar dia iya kan ini jingnya soy agreement ka phase 1 ngai iba nakaliang jo ka sarkar Assam kampuram tapi ngai iba
kat aduk ini kisingi mementaru kim buram itu ka agreement ke bakla soy kila nang ikuntur puat ka banang mi kisingi kia ka banang wan nang ta nakaliang jong yiru ngila persngau hi sa ka bor district ba penpet lemok akum ka agreement ke life soy dak sa Meghalaya ka sa henry tak aduk kini kisingi mementaru kami don ganu kan di ke ba sulung no ini kalau berbalik nakalian ke Sorkar sambat lembak ke forest department ni ngam tipsu department PWD na kinang ya ceprang ke jing te jong ki kan kat adu gini ki singiru ki kum kalong mentahi kat banang mi ki singi iba kinang kentur kinang komo isi jirang mana tentang siput tentang arpot katu ka jing kentur jong ki tentang barat makanaru tentang apa iba nakaliang jongi ngimsim kia di nakadaon kal jong nakaliang jong ka Sorkar samru kim pushe ke ki ya bit la ka ya chma